Menda ka sengi ka Kongres ka lapanlongi ka jingkit bok ba ka jing Duwai ki 8 ngot ki Kyrtong ki banyak huan ki election MDC syaka ki HADC. Ye kini ka jingkit bok lapalong ha Kongres Bhawan ha Shillong. Nalor ki Kyrtong la dan lang ru Presiden ke MPCC uba Vincent H. Pala uba pet ya ka AICC Uchelema Kumar ba pensngat NCM bat ki wei ru dia. Habakran hakini ka jingya langket bok uba Pala ula kentu ikitu ki bayo tiket bakin trish tom bat gitu ru ki bamyo ika tiket bakin ai ka jingya trailang. Ni ayo ki training in the sense ba ke issue bagi ni bansim na mata ka election ka lu ka company ban keren but halu ka komban manage election ki committee ki prepare dan reform ko lu ai information yi kana bagi la kan coordinate na kalian jong state ke district ba ki block ki prepare